Kaseng VPP North Shillong kalau pelaj ke khubor mendaga janmiet hak bakal pentip bakal don ka jelang juga seng po jayo pedeng pada kini ka jelang le poi ki khot na keleng-keleng ki jakan ni kisna ki bahak bakal North Shillong constituency hak bakal airu i ke keteng ki bal poi se kini ka jelang rengkat bakal jing soi keteng ki jung ki ka pen i bakal don ki khot ki balawan na kisna ki ba phe ki bahap hak ni ka constituency ka dan hanong ba Shillong ki bal poi se kini ka jelang bat ki bal soi ki kan thum na du advisor President, Vice President, General Secretary, Assistant Secretary, Organizing Secretary, Chief Organizer, lembat ki par kitkhot juga Estate Committee. Kitkhot ki balapoi ki kintup na jayau, makhar wa indo sasun, nongmali, laumali, bat ki de ki jaga. Hakaba, kidi kishnong ki bahak wakanot Shillong constituency. Kekerua ke ong ba kaseng kapen pau ka jing snongu pakal lumia ka jalang bada ka janmi ka khat pratrik unai wing araja arfusau hakapon rubuji hajau pedeng kapen pau ka jing snongu igit khot baro ke blashim khia ban poi syakani ka jalang ka bakerki kapen lum dau asan general secretary jangka constituency kini ka jalang klekran halo ka jing khria na kamta ka MDC election ka juga po kini ka kro ka ong ru ba kini ka jalang klekran Halor ka rai jangka state election committee Hadin ka jingat thir ka basani bha kani ka committee kala rai par pedang ya ka rai ka state election committee na kamta ki anut ki Kyrtong ki manya aireng hak MDC election kata na jayau bat na mau khar penthor umkhra constituency maka ketbok keryang du ya bar anut ki Kyrtong bakin poi syakathong jang ka jingjop ba ka jingjop du kabudan buram kini kalong ka kerwo ka bala pha dau ba vinorum ubanong assistant general secretary bat uba FG blind ubulong chief organizer jangka party na North Shillong